Good morning everyone mah. Te kublai EP ka step ka ba suk ka ba kemen EP barok ipelok perjor jona. Tem tang ko apni EP mah ya ka kom im ka koman mah. Hak im lang ka salang te kham tam hak jine khut jine suba mah. Henry hak ni ka snong ritiang bangalap menta ka bangang ngai inti hak ni ka step ko menta. Dengan ko apni EP ki perlok mah ya ka ka ba ka bam yadi dur syu hak ta ka syong suk hak ta im lang ka salang mah ta im lang ka salang ka bam yadi dur syu. Lang baka jing li asi ka jongki nong snong mah. Te alengan EP menta pej perlok ka jeng klamran ka jong ki mah tuan berat pej mah pej kene ketika slok snong ka balik bawan ki perlok perjor pej kene ka pesa sa jong i para jong i kong mezel amparin dingdok mah te kene ka pesa sa ka jong i ka alengan EP te hangne kini ki perlok perjor mah kena snong pej kiwan berat kini ki khun ksau mah hajing syah bagi kwa ban ri kendai ban rat mah kidai ban sumar bah handai kan ba handai surok pi kan eh pip ni pi perlok pej pi ki khun ksau pej ndai gidan hadu ndreu teli pej perlok ki khun ksau pej te haba kamne kinyap ni kin im ne mah tengah long karpat mah ya ki badai try jong bateri badai jong ki try ksau mah bapin song bahab nan sim ya kini ki ksau bapin wanam ber pathar kamne namar ba ada kinyap kini ki khun ksau kalong ka ba pan smai utung mah te ki babun ki balik ki bawan khamtam ki khana school ba kadai ganti snong kan mah te ki babun ki balang kin sa ring man sim da ka ba smai utung jong kini ki khun ksau te ka ba mla ban priang mah hak im lang ka salang hak syung hak snong ka thau ka jungi dengan karpat ipi ki try ksau bapin song bha ban wan sim ya kini ki khun ksau bapin bu no halaki jong ki yang ki sem ki jong pi ban lak na ka jing smai utung bakan lak ki jing jabo ki song ka thau te song bha na karpat ipi ki try ksau hapin on sim ya kini khun ksau khnang ba ka chong suk ka snong ka thau ka jing ka long ka ba khu ki ba suba te to da yele khu perlok te phim dai ban ong ba phin le jing handu kat nemo ba phin ber pathar ki iki bam yahap ka syong suk syong san ha balong komne pm perlong pej kiskan ki bala yarap hang ne la e boy hang ne te mat kini ki khung ksau la don ki bala don ksan ru hang bila bam ksan ru ma depan ip pej ma thai ki la ban yap ru pej pm te pej kajang wan ai kinian marang isin ap namar kidai ki mensim tama tapi kila ya telat bahin kang so habalong komne te perlok merom is ai ki mensim mah tengah karpat itu ki try ksau ba ki song bahap ki mensim te ite weli la bun bala bang ksan ro ki kung so ite iwe ite te ba iu pe om dai tangkat ne mah pej an pen ep dang don ki bon menen janmit pada sa san teli dang don hak ketika ka sem jong i para jong i kong mizil amparin mah ketika sem ngan pen ep ale menta pej perlok mah kane ketika sem ba sa kinong tre jong i para khadu jong i kong mizil amparin mah pej kane ngan pen ep ale pej menta pej kum kine pej pi pej ki khung ksau kine pej thai pi pej kini ro bala on hang ne ma ken ro nin mit pej hang ne kidan pej te wei stay hang ne kidan south teli pej hang ne kidan south teli haliran south teli pej haliran south teli but ite wei stay long san teli kan ber ki brishne kane ki ban ber menen mit kane kadai ka stem bu ding yam jong i nong tre jong i para khadu joi kong mizil amparin mah kane haba komne te kane kare kisnor tiang baka jing im jing nor tiang kilong komne pej ipni ipi haba kalong komne kai ka banja yang iki ba sa marjan hakane ka snong ka thau ma hakane ka jaka haba kibrit ken ber komne perlok pej hima phi la jong ki khmat sakhi hima phi pej
Saki maki perlok le jong khmat te habalong kumne kai kalong ka ba songsi mo baki nang snong ki wan ber pathar kme ki mensim mo ki di ki mensim te tangkamne perlok te ladadon ki ba ki jingri te sambha philap nan sim ki ne mo ki bana ina ir ki ba kwa bandri te sambha nan sim ki ne te ladada khamtam inga karpat ki try so bakin sambha nan sim yala ki jong ki khun so ki ba ki ban bran te ba bai perlok second du pada haki wei par ki video ki jonga